What happening jong ka jing kriat jong ka telang ka bala shir kai kaj tang baki do ka kim tre ban kentaj yu shor kaj lada perkat na ying sngo kumban da le kwai shubrut baj pause ndala poi hapung badlas dang ban sei yaki shor kaj ban kle badla kle ruha kata kurkom ko ba bes bhak nang baki do ka kinom kentaj tok labret syuado syarkas powder poum ap sipangar pang la kelanjing bam andala kawang kwai suwek thlap ap kat nu daj ai biang du powder tok katarem sa sipangar pang ai biang layu iye kitnam prui bat prui hangta ka jingdaj do kha kalas dang shwai iwe priau plot abyang shipang arpang saiwe sa shipang arpang ru saiwe shipang iwe shipang arpang iwe arpang lai pang saiwe klem labu yoso wat la dei tang jing khwai pa steng ngin rei pe karu katu layo how shorkach umdon telang umdon lir umdon slap umdon rang umdon shit umdon kriat lara piko aban tiet ya kini kisen ki bahala ki jong ki dor ngidon ka basyajar kendai spa san pusan ka bakan riu spa kendai pau ka bakat lai spa riu sao kat lai prapo kat wei spa riu punyo new spa kita kidai ki set but full set nang tangi don ru ki badi kutian nado ki balai spa hado ki ba nriu spa lai pawiwe lada piko aban tiet ya ki sensi rupa ada pisa Google Pay on number proper line yon riu lai katai screenshot ya ka payment jong pi pa syang ya ka karteng ka address ngkat ka screenshot hapo WhatsApp ngin sapan poi ni sepi tang hapo kendiat sengi na kebentar kitu ki bakwa ban tit cash pila banwan hapo maulai mauyong shalong lane hanong stoin daga ba pinshu kontak syo number profile nyon riu like kanai but pila ban yo hakan do por lane hakan do singi next